Hadin ke jingyap jungi hebrid insa pira lingdo maunai baladap South Nem Kerta na kasnong nongra kisamla puli jong ka North Eastern Hill University nehu kilami pa ban penpawi ke jing sngow lem bat ke jing sngow khia halor kate ke jing ja ka pasngow si haka jan miet khat nyeu trik nai lor ki hajar ngut kisamla puli kila ya pa na Central Library sha office jong ka nehu hamaulai da ka bara lama bat plakat bandawa ye ke jing toket ke bakhot ke basai bat bapura halor ke jing ja shu kisamla puli ke la pelong ru ye ke jing thang mombati candle light vigil hapo ke skul ba nehu kum ke dak ke jing snow lem bat ke jing dwai na ke benta ke mensim jong i hebred in sapira kinong elam jung kite kisamla puli jong ke skul ba kilo ong ba ke jing yap jung i hebred ke la kta jur ye ke mensim jong ke imlang salang bat kila dawa ne ki bor badekmi bekin shim khia bha ban pentikna ba ka jing shisha kan mi shai bat ba an ai ka jing bishar hok ha ka ni ka jing ja ha ka ju kapor superintendent of police ke East Khasi Hills uba Vivek's aim ulapin shai bakat kum ka post mortem report ba yo na Nigrims hospital ka jing yap jing i hebret ka deitang na ka jing ngam jilop klem kidak thombor Henry ka jing tokit kadang yai beteng da ka special investigation team SIT bat ukna khatlai snem ubadeiru upara marjan jong i hebret bala debra hakmat ka juvenile justice board ban pentikna ya ka jingja kisamla puli kila pentip ru balada amdon ka jing tokit ka basai kindang yai beteng ban penpau pa e ka jing snowlem bat ka jing dawa ya ka hok namar ka de ka kamram jong barok ka wei ka imlang salang ba i hebret in yo ya ka hok kila on Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn